men nga dong ong e mo tanga su I baka po ju I kala yang hi ka tu le la ai ka bor ka buram ka spa ka thong re to nga mo e na nga I ki lo jong en men sanu hi nga ya la chi tang baka wei ka bang nga kham kong san ya na ka dong ba tin blay kam sa yang ana marbak la tho hi ba si pakat yu ki bri kin I la ka jom kan ja ha bang pe ikini ngape iki jing sa te mrao jong I ka pang nim yo nong sin sa la jong nang tan I ka jing bi du ka ni ka long du ba mla ban patay to ngadum kran ya kan tahan re ka pakham kong san masuk tandat e ini wasi ken ngam nang ban patay ka ba la de yong kum no ru han re nga bu ka jing tuai ublay bu liu khna unang ublay unang ketiu ya I mar bar ka kham kong san kalong ban kan tiu ya ka dip ka ta na bar kalai I ka nu gini ginong sensara du bila tiu wadas nga kalik kaleng peling ka ta kalik spok arabi angon na yu ilot mukro kalik di brio ki pha duai ki ku kong tu duai se na ka ban ta jungi kan ni kan ka asam ka wan ka rung pe ta kong pinte ade ndon manu pat puse na bar ki di kinong kendong ringa nga subu ay kan ni ka we ka ba habau play ha kabang yo I kabang ijli kalong ba ubleu om haba ulak kerhu ya kan ki bawan kan kendo I gitu ki kini ki turis ki om kong kan ka selong ka ki breu ki yabi ki long dewana ki ong ki ayu ringa om na ba ubleu sari kan ki jogi bat nga gait du ba uniu khana ulong ikhtiar ka ba ubleu un peron kam ba kari ke jongi ki kon samwa jongi kham tam ban kan tiu ko mau loong ya kata ngade bat ngaru ngada snow tenan na mar bele si nginum yo ru pastat ko mu na ubat tip ubat pro ngap tip ubadot ki jongi I salandet ngap tip di tang ka bor ple hoi ki on yang ko ni ki on village show to job hi yo mahe ba du sam ngap tip ya kata pia se ada kespa ngate tau ple adi tu IP ngata tang uble pia se ada kaspa ya pen I haringa ngan yo thu IP ngata tang na ka jindwai uble hi te kita ki barok tangkat